चल वो बोला नहीं मेरी बेटी Hakan ni ka video la i baka sonam kala yam thang namar bakal amino na yeng la dia malaj sa no ba ulok thma joka badeu raja ragwanshi hang ni ha video la i baka sonam kala yam thang kala yam pai donot namar kam kwa ban phet man jingai na law ki bab ka bahayeng ba sam la ne jingai na law men joka drai kumang la i lingba ka internet kibun kibaong ba panidi karitang ka drama ka bas acting ka sonam ndre kam shamna songsi sha kumba kalapan i hakani ka video